Ka Voice of the People Party na rilom jantia mentah ka arpusan terkunai lur arjar arpusau kalai kendu iau executive engineer katanat PWD roads clear East Giant Hill District ban IT dor khar salor ke jings new pelat Surok Dkhiah Sutnga Saipung Moulsei Halflong road ban kerpat shnano iau tei Surok pelat jot ratai mentah labun snap uba damewan hirmbai uong ba iau new Surok menshwa labai tingka dekat North Eastern Council ban Naduh snam arjar khat ar pat kala Shah Ieh Khongreng u executive engineer ulo ong ba ka office kala deb ban shnaya ka DPR ki overview statement ban nakaliang UCE ula deb ban tho cha secretary ka PWD Naduh ubnai Jun ha ka jingye dei ka jingdon kam chong uni Surok kan hun jong ka Voice of the People Party VPP ni wan hangne banya kendu ya EE jong ka executive engineer jong PWD jong ka clear East Giant Hills nakabenta ka unil Surok jongi ubadan shkathan jongi nakajin palan nila ladap ai kini ga dot khas kini jin tho shi khnang ba in pelan in snewlan ya kajin mul kajin kapat jongi ki ba shong shagin ki thain ma ba unil Surok long botlong jong ka khi ka pateng ka yat ka yen ka tre ka ta ka jongi te na ka liang jongi ngi dan lang ni da ka jing snyo khya ka mising ni kindoi e ban ka pari e ban nyo e ngi ka ta ka jing kwa ka jongi ki jing dowa jongi than jongi ste ni ta Surok khnang ba ya yo ka ta ka jing dowa ka ba pai ba e barok ni dan kam na ma ba ni tip hi ha ni ki si ba Surok jongi la ulat sni shba palan te ni dan kam ban marmot ut khnang ba kan sup ka ta ka lek kawan ka tre ka ta ka kibru ki jongi shine khang ta ga de ka lenti ka ba ya ka khi ka te te na yang jongi dan hang ne ni ka pa dia o u bude u rong page ka Giant Hills jongi shine ban le e ke ni ka jing thang jongi ban e ka yang di Surok report ba menchwa la fund da ka NEC di hadin ka to kala Shah Ieh Khongreng Naduh snam arjar khat ar ngiri I ba ka jing so ka jing jar ka jing so sap jong ki nong shnong badan hang te ha bo da Sutnga constituency ha ka jing de bar ka jing stiu pelat uni Surok kala ta ha ki bobun ki benta te ha ka jing yek nduk jong ya u executive engineer na kaliang jong umi sngotanan ba na kaliang jong ka office kala Shimkha ya ka ban shna ya ka DPR ban shna ya ka estimate lani kita ki overview statement ka ba na kaliang ui ula dep submit cha UCE ban na kaliang jong UCE ula tho cha secretary jong PWD Naduh benai Jun ha ka jing de ba ka jing don kam jong Surok te kumbangi yatib ba ki babun kini ki head of sab jong Surok ti shai wan page ki shai wan khmi jong Surok Naduh chief secretary Naduh principal secretary jong ka ni ka road ndai hadu mentang in pat I ya ka ni ka ya ka yo so ya ka ni ka jing wan page ni ka jing wan jong ka jong ki tengi kerpat lemba jong wi ban ni selek ai ya ka ni ka copy chau chief engineer ba kum ju chau deputy chief minister ba page ya ka ni ka road nak benta ban kerpat ha ka ba kin Shimkha kin ben kloi ban ai ka sanction namar kumbalong menta ki snong ki tha ka don hang te ki don kam yo ni Surok ha ki ba pun ki benta lari ong ha ka yo ka kon lari ong ha ka tourism lari ong ha ka puli ka puthi lani ha ki baik baik pat ki line department ki badan ko ka ni ka Saipung block kala thut ka de na ka jing thut lani ka jing bom biang lani ka ni ka jing kho ha ka jing de ban chna lani ban prepare yo ni Surok ti kumtang ina ka liang jong ka Voice of the People Party kumbang ile keren batu executive engineer ngin Shimkha ya ka ban kerpat ba bengetu ya ka sorkar bakan ai ka ni ka sanction kloi bat kunjur ni kerpat ya ka ni ka local level ka bala Shimkha mo ban keren si keren ya ka ni ka kam te lemba jong iro ni kerpat ya ka ba in pressure lani ban ya keren tenge ha ka ba ban penyo yo ni Surok ha kadut ba pit baru I ong ba shen ngin sayo ya ka ni ka sanction la ka sorkar ka kamon lani ka sorkar ka isne ban yarap yo te Surok ha ban penha te kani te ka de ka jing kandu ka jong ka ba nengkong batu I ha jing de ba Surok tengin na ya pe ka outcome ka ba mi nang ta tengin saya pitpat hadin